Sngeu si thang kifan jong Lionel Messi. Ka kabajia haga gutur jong Lionel Messi ha India Kolkata. Ka khubor ba sawan Lionel Messi ha India ha kasin kabar kelapan kemen sisa ya kifan jong Lionel Messi. Ka stadium ha Kolkata kadap smam da kifan jong Lionel Messi. Barok kipaj ba kibawan banpej ya Lionel Messi kipong da ka jersey jong ke Argentina. Bat kita perta ya ka kerteng jong Lionel Messi ha kepor ba kidang ap ya Messi ba ulwan rong ha ka stadium. Ha kepor ba Messi ulawan pandrong ha po ka stadium. Kipaj ba kilayah kemen ba Henry ka jing khmi lenti jong kifan jong Lionel Messi ka kela da kongpong. Kipaj ba kem syam la ban yo i ya Messi wat tang kendiadru. Namar kita ki VIP ki minister ki politician bat ki bahayeng bahasem jong ki politician. Kila ker saudong no ya Lionel Messi. Kumta ki pajba kem la syuk ban yo i ya Messi wat tang kendiadru. Hamar kumtahi ki pajba kila pen i ya kajing bitar ya kajing bomler jong kine kinang penyat ya kene ka gutur jong Lionel Messi. Kadau ka pen long ya ki pajba bagen sngeu bitar hadu kata-kata kelong ki pajba kila sngeu kumba kila syak thok. Namar kila deb ban sew ya ka bai tiket hagador ke barem. Kador tiket ke bahtar duk kedai san hajar tengka. Kumta ki pajba ki sngeu thu ba kene kedai ka scam bat ka korupsion jong ka sorkar. Sa ka wei pat kadau ka pen bitar bha ya ki pajba kelong ba tang 10 menit Lionel Messi uhapan mi no na ke stadium. Namar uhapan le je kenduk bar ki VIP bar ki high level. Ki pajba kem syam la yo i ya Messi. Ki suyo i tang lengba ki screen jong kata ke stadium. Ki pajba da jing bitar ki lahiar samadan. Bar ki la pen paj pen pra ya ki tiar ki badon apo kata ke stadium. Namar ki sngeu thu ba ki la syak thok. Syak syukor bar ki la syu penlut ya ka pisa jong ki. Ki sngeu thu ba kanai kam dai ka daw jong Lionel Messi. Henry ki sngeu thu ba ka dai ka jing bomler jong kinong penyaj bat ka jing bam sap jong ka sorkar. Uwei na ki fan jong Lionel Messi ula pen pau ba usngeu ba ula syak thok bat ula bu ya ki jing kli. Balai ki VIP ki ker saudong ya Messi. Ngem la syu tang ban yo i ya uro. Bat bun na ki fan jong Lionel Messi. Kila ong ba ki kwa ban yo rifono ya ka pisa jong ki. Sngeu sun ya ki fan jong Lionel Messi. Keleng jong kari India. Kidon ki balej na po ka jela Meghalaya ru. Henry ka jing angnut ka jing khmi lenti jong ki kam urlong. Kila syu penlut ya ka pisa bari ka por ka bakordor jong ki. Parlo ki bah pej ya kene ka video pisngau kumno ya kene ka jingwan jong Lionel Messi ha Kolkata. Sa komen ha po ka comment section. Pada pisngau tenat ya kene ka khubor ka balingkot. Sngau ha like bat subscribe. Kublai shibun. Ngin saya kenduk ha ka weipat ka video.